Kalong ka kubor ka basotanat bat ka basa jingkan mau si junom na ka benta ka school St. John Bosco Girl Higher Secondary School Sora ya ka belaseng haus nem syaja kendai spa lai punyau lingba ka jing treshitom ba ka jing minot jing iwei kena school jong ka school iba kerteng isamla Gracious Gloria dingdo ikun jing ibabu Aloysius Rodney Sitkhang bat ikong Mebelari dingdo iba syong basa hamarai ka porsara ilapas bah ha ka examination SSLC menta usnem ha ka ba ka result dang sio pelaian na ka embus bai layo top 20 haka kedan ka bakhadar bat ilayo banskur hadu sanspa ruf lai marks bat haka English ilayo prapu pramak haka maths hispa marks science and technology kendai marks ka health hispa marks ka social science kendai pusan marks bat ka khasi ilayo prapu marks ka yeng ka sam rengkat ba skul hi barok ka wei kiladap da ka jingkemen ka bakrau halo ka ni ka jingpas bah ka jong i bat ka belawan ra burom shisha ya ka yeng ka sam ya ka skul ya ka shnong ka thau bat ya ka jelah hi barok ka wei bat haka pratarik uyayong araja arhusan na kalian jongi ngilayo menyakran katukat ni ba ini samla Gracious Gloria dingdo rengkat bat i principal kani ke school snap ayu kidan ban ong bat ban penpau ha kani ke puar ka bamenta ha kstangi Gracious Gloria dingdo syong asa ha ni hamarai sponsor men sibun banglayo ya kani ka 12 position aning kong ni syap nga ai jing songu ya ublai bala ai nga ka jikot jingkya nang ban la ban top hai ki exam jonga ngalawan haka top 20 ha kerdan ka bakat ar nga ai ru jing songu ya ki meh pa jonga ki bladan senda jonga bat ya sister principal jekane school beki nong hikai baro ki belai rap nga kani kalenti hadu banganda poi shakani thong Munu pisngau halor kani ka jing pas bah jong fi ya kani ka result SSLC ka benang sidam kai ka ba ka jing snow ka jong fi nga komen sibun bangala yo kani position but mangalapan kemen iki nong hikai kemi pa jonga bai bahiyang sam hi baro kan nu kenta pi pelek por ha ka jing puli ka jong fi hadi ka kenawan ha kani ka top 20 ha ka persen ka bakhar ar kan nu kenta ha ka sisnu pi pelek por ngasih krekot man kasngi hitang sau kentai man kasngi tenga tiak dang koloi hi kendai bejing ala tia ti sakhi dang step pat tu san beje sakrekot ke sau kentam tu man kasngi dai exam te la kam ki step hi te ke ai ka jing tmu nang ni sakmat ka jong fi ba banang beteng ya ka jing puli jong fi ka im jong fi mo na ka ta jing im jong fi dan kwa ban puli ka ai ka ba fi kwa ban puli ni sakmat ni beteng ni la ni tu dia nani sakmat te bentang alit science stream te ngam patip men ngan lej dong ayu ne ta tamba suyat bet hi 10 kot bahabet hadian pada sa pekes ke bakis tunat haka jingin bu jong fi ke jing la kai sport ni tai fi gidon por ne bu la kai mo suka mantip ha shili la kai hi to study sande dalat te la la kai basketball kiri su shi so bang hi school pendan sports te tang tahi Pidon ni ai ban tu kendiat na kalian jong fi ya ki kon samla ki dang beteng menta ke jing puli kam tam ki kena school ki badai jong kan ki school St. John Bosco Girls Higher Secondary School Sora na kalian jangan te ko ban ai mesti mi kini na baro bakinya treshitom banum pulut kai kapor penseruai kapor bat ban kamru ingi bangin ko ngu kan kat ke ba ongki nong hikai ni ki kemi pam ki bam kwa ban penbet ni ban krekot bhai ta ti di ban nget ke ni ki angi ko ngu ki nong hikai te klamar ta tien ki se ope ka jengjo ti menta kila dan kat nusnem kata menta ngala don kan rusnem kerta ni don sandwich para fi bakan ni ngadi bakadu ime ipa kata ni image nga kerteng me Valerie dingdo bat ipa pade kerteng Aloysius Rodney Sitkhang ime bi pa janga ki hikai ha St. John Bosco Boys Higher Secondary School Sora menta dengan petangi ki jimpule janga Harama Krishna Mission Sora mangan let science stream lesibun na kemta isamla Gracious dingdo ibala aya kapor ka ba lingkot menyakran bat ni hakan kapor halo ka jingjok ka jung I ya kan ka exam ka berang shuyo ya kan ka result menta usnam te lesibun nang koi nang khia nang yai minot ya ki jing puli ka jung pi ni skam ba uble tra kana undon rengkat bat pi bat ngingai skam ba ka wei ka sni salong hisha iklur ba mandra burom ya ka yeng ka sam kam tam ya ka shnong ka thau ya ka jela hi barok wei bat punju ru ngaso ban ong hakan ka por ba pilawara burom ru ya kan ka St. John Bosco Girls
high school sora kublai shibun Leisbun. Atu boleh sibun ba anta ka jing sibun jongki pian kenang sing ka school jongi ban wan kublai yang ni nak bantara ni ka buram ka bakrau ba ka iwe ni kena jingi yo top 20 ha ka ni ka uni usnem ar hajar akusan ha ka SSLC exam ni kong e ting sengu yo boleh track rat hi ba ai ni ni jing kudo na bantara ka school jongi bat barabori man usnem ni ju kemedenti ni ju doni kena ki bala shisha ki bala ban wan syakman ha ka kumpul jongki school jongi angkat klempep ni melak banden kadai jing tristam jeng ni kai jongi ru ki babarabor ki itimet bat mensiam ban kershan bat ban yalam ban guide bat ban hikai kena hakar kom ko biang bang himenti bikin yo barabor usok ubha jong tristam ki jam ta usnem ru idap di sunggu bakrawi ublai shisha nomor ba baro so pongut ki kena ki bangi pha ki paslut kibun hi majority naki tikiyo distinction lut hi baro subject but ka first division ti ibe naki kena i grace ru i bangi kibelenti berabor ide kena i bala but berminat tekan diga jing minat bagi jing tristom jing i kalau orang syai usuk babha but ni slow tenat ni slow sorong ni school jing i bagi dia kibelenti ane syakmat bagi dang buan di kena jing i ki bala shisha ban sei yang kata kasap ka pong ka ba play ai panyo ke kedan ki ba khamshalor hakar kompule jong ki hakan di school jongi tinggal tarai kata hingga dan bandong nunggu kulai sibun dan bentakan ka por profil apply dan bentang barwan school jongi kulai sibun firu dia ngan sikwa batip kan umur ki kena school pi kan mau malah hangi school kidon menta mo kan umur menta kidon aspa khane ku prangot class from 5 to 12 ki 11 ki parwan dia ki no hikai baru kan kita kidon arphomut dia tahu kublai shibun assistant ni asno ya ka khubor ka pasol penat na phi ka ba pila pen pau halo jumi khamtam ya ka bidai ba ka jing pas bha jo i wei na ki kena school jong kan di ka school ka bla wara burong sai sin pat ya kan ka school but ni da kermen ba kum ba pi ong hi ba ki kena kin senangi nang ka school bakin pas bha syakma ba bakin nang yo ya ki kedan ba her ba ni skam ba bleta ka dar undar ka pi sister khamtam e pi principal i bala du thia idam ibala treshitom chisana kamenta ki kena school ba kunju ina kai baro ki bala treshitom kabla pelong ya ki kena makin minat makin kamu makin pas ba ha ke exam ti kumbangi imenta ba iwe ni kena mong biang i layo top 20 ka kedan ka pekat kalong ka burom ka bakrau ya ni school baro ka wei ba kunju ru ngasoban ong ka burom ka bakrau ya ka yeng kasam ya ka thai so rahi bra wei ba khantam ya ka jelah baro ni shibun ya sesta ya ke jing ajo pi ya ke por ke balik ha kan ka klimat ni ka kulis shibun